Hadin baga Shillong Citizens Forum kawai ni kekin hon ki nong khai na kandai lat dang kini kekin det sngi ki bala dem kala pha da ke Jingbthah ba baro ki dukan ki bahap hapo ka Greater Shillong ki de ban khang ha ka ar pratarik u yong arjar ar pusan kum ka dak ban pen pau ke jing snolem halor ka jing thombor kekin hon le no lashkar e taiba ha pahalgam lala ban sakhi bahagani ka sngi bon na pedeng ki dukan bakin thobru ya ki dukan jong ki Trai Muluk kila bot Ryntih ya ke Jingbthah jong ke ni ka forum haga jingla hiar ka kinho nu Shillong Mail shaki jaka ki bahap ha yodo bad khandai lat lala ban sakhi batang ka yode tempo ka badan marjan bat ka Stan Smith nalor Katto Katne teli ki dukan de do ki Plie hindrai ki weipat ki dukan ki badan ha shilenter ka yodo bat khandai lat bon hi ki khang Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya